Hello. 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 Sumbayang. Mensimu play hajin slur kawadun Hasla bajur ha umjer kabakun Mensimu play masa wahal estem Da bertain kol eru play bad be shabamon Be bad sawa Henry ko mensim wat gled yaga Haying hapot lay kading kabame Halum hawa itlating bakawe Kis ngau jing beu mensim jong uplay Da pertay koler uplay bat be shabamon Bebe hang mi hang ta Henry ko mensir bentap yanga Haga kerteng ukpa baru kun baru mensim bakun Amen Kajinya ye jong try jong yu Jesu Christ Bat kajinya ye jong ublay Lemak jinya selok jong u mensim bakun Kindon boro-boro kat bat pi baro Ringkat bat piru Di kasengi kha basuk yangi baro kasengi Pentecost kadi kasengi kha jong kabalang di kadi kasengi kha jongi baro ki dekot jong kane kabalang kabakui jongi tingi duai kane kasengi na kabenta jongi baro kamdam na kabenta ukpa bakui nong yalam jongi ki bishop ki cardinal ki lengdo ki riuniam ki pajong blei hi baro bangin yo ya umensim bakui umensim jong gajin shisha umensim jong gajin iej umensim jong ka jingsuk midwai na ka benta ki bapang ki bashitom ki bahing asem jungi ki lok ki jor jungi bamakiru ken yo pliang yo umensim bukuj unkta eki unyo bakin yo ya ka jingkot ka jingklain midwai kamtam e ru na ka benta ka balang hi baro ka wei ki balang kristan baro ba umensim bukuj un penyeteli yingi un pelong yangi ka wei Rengkat begini ki jing tumu ngin wan ra syakaduan pat ngin pen mabruk ya laki jong ki lak kilet kenang main long ki balak krek ban le niam ki jing maya bakoi ngapla how blay ben bor baro baria pi komen ku para mangale pop shipun e da ki jing perkhat da ki tin da ki kam da ki jing le klet da ki jing le palat jonga da ki jing le palat jonga da ki jing le palat pakrau e jonga Namar kata nga karpat ya kamaria bakui kabayai sa katay suti
ya kiangel bat ikiruk hoy bat ya pi komen ko para bantuay na kabanta chunga how try blay chungi ublay badan bor baro ni isen ayingi badan dalam mabi ki pop chungi unyalam yangi saga jin im bam jukud amen. Try can rat ko place ne yangi. Try can rat ko place ne yangi. Cristo mago Cristo ram ko nong pelim jongi pelim yangi. Try can rat ko place ne yangi. Try can rat ko place ne yangi. Cristo mago Cristo ram ko nong pelim jongi pelim yangi. Play shadron, but hakin do jinsu, haki ben real baro, badon kamon baba, iya roya me, ni nambat ni mani, iya ben don uro, but is ngomu ya me. Pagis ngomuyami Utray ko play simple Ko panan borbaro Ko kun marwe upa Ko try u Jesu Christ Ko kun lambro du play Bagit ki popertay Top yang kajing kerba Tos ngosen eyangi Tos ngosen eyangi Teitang mami bakuy Teitang mami utray Uway mahaklitam Mami ko Jesu Christ Mami bayay long lay Hajing ya long kaway Badu men simbakun Hakaburomupa Hakaburomupa Amen Dongin ya duay Ablay ko kpajungi Ay bau mensim wa melap ha kabalang Bansdang ya kajinyalap ka gospel Unyay peteng ya kajin tray ban peniem jong haki donor jong kibriu baro ki bangay haukun jong me Ubay imur basun syareng ban me ban umensim bakuy Ublay junom la junom Amen. Kajing pule na kikam jong ki apostol. Kila daw mensim bakut bat kila sedang ban keren hakikitin bapher. Hakasni jong ka Pentecost kalapoi barok ki yalum lang krus jaka. Kensan lawan kajing sawa na bneng. Kabakum kajing be jong ka erba ersan. Bat kala pendap ya kaying barok kawe hakaba kiyasyong. Nangta lapau haki kitelik kum kijong kading. Kibala pat penat bat kibala hiar halor wei pa wei naki. Bat la pendap ya ki baro dau mensim bakhoj. Bat kila sedang ban keren
hakiktin ki baper kumbau mensim bukuj ula ai haki ban keren te kaladon ki ju ki bayashong ha Jerusalem ki briu ki baru blay naman kajak benriu hapo kabneng haba ki layosnya yakane kajing sawa upat ba belin ulawan yalum bat kila ai jing klumar jingmut namar manla obriu hapdeng jongki kila yosnyo baki kren hakaktin telik jong uhi bat kila kendit bat gisnyo pla kilaya kilayong hato barok kane ki bakren kimde kinong Galilea te kumno kengin yo snyo uway pa uway nangiha nala ka jong kaktin tenrai jong kaktin utrai ki parsya bat kimit bat ki elam bat ki bayashong hameso patamya hajuda hakapsodia bat ki bashong ha Pontius bat Asia ha Prija ha Pamplia ha Egypt bat kitan jongka Libya ki bahab apo kirani bat kila wanna karum bat kila wanna rum ki ju bat kila kelasha kaniam ju ki Greek kila kelasha ki Arab niosnya baki atu hakaktin jong utra jongi kakampla jong ublay kaktin ublay Ngis ngongo yao blay. Sim jong me kutrai Bintem maya kaperte Kali jong me kil o me yan halor tap yang kale Kinong latin jong me kil matin ba me Miseng nong rim ya kaperte bas Juno Mitapya kada kiduryo lakum chanku Amen sim jong mi kutrai Bentem maya kaperte Mitau ki polio ki bakir soy hapot ite Kersoy ki wa ki tunyap den kilu Harut ki wa ki sim kasun ki tau ya lakas mo Na kit na din ki pas ngau tiang ya la karwai Pamen sim jong mi kutrai Maya kaperte Kajing puli na kashiti baningkong Paulus bukhot siya ki Kristan hakorin. Ko para
Omdan ubala ban ong, ujisu ulong utrai, latang da uman siem bakun. Te kidan kisap baper, henrei ujo uman siem. Kidan kikam syakri baper, henrei ujo utrai. Bat kidan kijing terai baper, henrei ujo ublei ubapenterai kikam, yaki baro haman la ubriu. Ha uwei pa uwei la ai ka jing penpau umen siem na ka benta ka jing bahalang. Namar kumba ka met ka long ka wei bat ka don buon ki dikhat men. Bat baro ki dikhat je ka men la ki long shibun ki long tang ka wei ka men. Kum taru ka long bat ukres. Nabada uwei umen siem la pen baptis yangi baro siya kaway kamen ki ju ni ki giring ki maraw ni ki balay doon bat ya baro la ay bandi na uway umensim kaktian jang utray Isngo yaw blay. ali ko mensiam bakun to pendap yaki mensiam jeng ki riunget jeng me bat penrham haki ya kading ka jeng iet jeng me Alleluia, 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 Alleluia. Utrai undon rengkat bat pi. Rengkat bat piru, Kajing pule na ka gospel bakuit kat kum uyo anis. Kaburong hami kotrai. Endala premit hakata ka sinang kong jong katayo. Ki senran kilay kendut lang. Ki dakhang ya ki jengkang. Baki ting ya ki ju. Teu jisu lawan balulayang hapadeng jongki. Ka jingsuk hapi ulaong. Andau laong ya kene ula peni ki la kakti bat kekrung. Kesenran kiladap daga jingkemen ban yoi ya utrai. Nang ta ujisu ulaong haki. Kajing suk hapi. Kumbau kpa ula pa ya ngaru nga pa ya pi. Andau laong ya kene ula persat halor jongki bat ulaong. Do pediang ya mensim kuit. Ya kipop jongno bapi map la map yaki. Ya kipop jongno bapi la pensa. Ka gospel jong utrai. kajinya roya meko kris. Mentaka segi pentakos pat abangi ngap bahai gijing pule na du gijing pule ke benengkong kumno ki apostol ki yo pediang yo mensim bakut bat ki kren ki kitin baper henry ki briu ki suntu ya kata kitin namaru mensim bakut upen shai bat haga jing pule ke baarng yo sngo kumno ye ta kiso ke jinyai e jong mensim bakut bat kita kiso ki dei ban udlong haga ji im jungi bangin long kinong ye lap ya ka gospel jong utrai kumangi yo sngo ha ka gospel ka mangidang syudep pule habang puson ikine kilai tli gijing pule bat akine gisngi lap dang shupen kut ya ka extraordinary visitation jong wei padar na po Rome ya kane ka Shillong province jungi bat ha ka tu ka sngi ba penkut men shisngi u padar biju Michael u keli balai ngi ki salishan na po Shillong province ngimdon ki missionary ki banlej yalap ya ka gospel sya ki wei pat ki jaka ngapuson bahan namar teng-teng ngarung akwa banilong missionary mo teng-teng akwa banilong missionary teng-teng ong hi mlong na banlej shaway hapsa haying la jong mo sedang banlong missionary na ying la jong
nga kelumar jingmut teng tang ba menta ka sngi habang puli yakini ka gospel yakini ki jing pule na ka liturgy wa menta ka sngi badu kan mau itu kintin nga kan mau ru ya ka we ka story shapang we brio mo kapor kala poi shipho beje henreu dang sungkor ha po kamratia deka kami jungu ka wan kersiu ka ong Michael kino la shipho beje ka beje ba ar kala tit kamas kala jan sedang udo Michael na po wang balay nga ban ki ngan ai pi artli ki daw bangam kwa ban ki wang gaban kong ki briu kim sultanat yang haying mane ngarong am sultanat iki briu po ying mane dengan nom lech ying mane ngan nom ki ka kami jungu ka dom ka ong ngan ai artli ki daw ba balay me ham ban ki gaban kong mela dap south post nem karta mela he kabaar medei parish priest manoban ay mas ladam ki mame deka kami kersiu klempep uhap ki uhap lei sipo ying mane kalong rutik kumta kumangyo sngo nakini hakini kisngi mo ya ka jinglong ka jingkam jong ki apostol makiru ki yo tia ndalu Jesu la ki usebneng ngir khe ha katayo ko baladep ya ka jingkiu jong Jesu sebneng ndau Jesu la ki usebneng ki apostol baro ki wansa biang ha kamratia kia shong kop hang ta klem nut mi ki klem nut mi ki shutia ha kamera ko mtia tau Father Michael shutia ha kamera uman sim kuit ha kasngi Pentecost wan kersiu yaki patagaraw ya song hicing pulek banang kong mene namar uman sim kuit ula kersiu yaki ki larang ba menta ki mi ki lap ya ka gospel utau Father Michael ru kami jungu ka wan kersiu uyo ya kata kajing kersiu na kami ke belong kum mensim makoy uhap ki uhap lek belong ya kemas makoy hendak ke basong si ibat kumo angi pimene ngiru kum utau Father Michael ngiru kum kita ki apostol ke bangi pule hakini gesngi na kajin tok makoy ngirang yo tia ngai ngirang yo tia ngai ngitia ngai yo le se ha ka pop ngio tia ngai ha kajing bakla ha kajing klim ha kajing hanga mei hakajing sarong hakajing kedokti ngitia ngai hato mensim kut umpat wan ban kasiu tia engi yo le se kata kajing keli ke bang ban keli mensim kut na kapor u kersiu tia enga bat jepi kumba u kersiu yaki apostol hakasngi Pentecost kumba ta ka kemi jong u Father Michael ka kersiu yu mensim kut yu kersiu ngi na kapor de balai pat ngidang kersum ha kapop balai pat ngidang im ha kajinjai tu kajinjai pede kajinjai ngamei balai kene kadi kajing keli kabanga keli bor-bor ya lede balai ngangam kwa panilong missionary balai ngangam la penyelap ya ke gospel balai nga shifting ban kren ya kajing shisha balai nga shifting ban yang halor ka nongrim jong ka hok jong ki beduk ki barangli balai yo let's say ngim ai lat yo mensim makuit menrung ha kajing em jungi ngibu yo mensim makuit shaying mane ngibu yo mensim makuit hat tabernacle ngim ai lat yo mensim makuit benwan ha kajing em jungi hawaj iki apostol uji su dalade uwan rung ha katak yeng wan laki lak khangru Henry ha kajing em jungi yo let's say ngim ai lat yo uji su wan rung ha ki yeng jungi ilong tik kum katu ka story kajing tu khana shapang utu ba mo ba ndau la pas matrik dang syo desal matrik ndau la pas matrik ka kemi jungu ka ong tit udah ka cycle ban ya kemen ba mela pas matrik ba tiu tit ya ka cycle baro singin dala tit ya ka cycle unya dala janmit u pendrung ya kata ka cycle ha ka maratia de ka kemi jungu ka ong baba wat bu ya ka cycle ha ka maratia bu ya ka sabar utang baba ong mei yo don betu pat nek kum no la sai ka kami jungu ka ong mensim makut sapek wat ku slaim don ro betu te ubu dak basyatnya mensim makut ubu ya kata ka cycle sabar ndala de por bamja ka kami jungu ka ong baba ya lam jing duai wong ha ka teng kupa bat ukun amen ka kami ka ong balai mi bong pat mensim makut baba ong mensim makut don sabar up ya ka cycle baba ubu ya musim makuit sabar
uklem sya yang mensim bakut bon wan rung sipo yeng yo la se ngirung ilong kum ta ken ngibu yang mensim bakut syabar jong ka yeng jungi ngibu yang mensim bakut syabar jong ka jing im jungi ngibu yang mensim bakut syabar jong ka donut jungi nak ta ka daung ong kum mangong mene ngidang im hak ta ka jing im bangai ngai ha ka pop ngai ha ki jing sniu ki jing thala jong ka pertei nak ta ka daw ngidei ban sya yang mensim bakut ba wan rung ha ki yeng ki sem jungi ngidei ban sya yang mensim bakut bin wan rung ha ki donut jungi ngidei ban sya yang mensim bakut pun pen tempai yengi ngidei ban sya yang mensim bakut pun pen kelaba mut yengi ngidei ban sya yang mensim bakut ban pen scam ya ka jing ngai jungi ngidei ban sya yang mensim bakut ban pen kelai ya ka jing im jungi kata ken ka Pentecost hakas ngi Pentecost ki apostol ki kala na ka jing ting sya ki briu ki baslur ha ka jing ngai sya ki briu ki ba ima ka hok ka sot ki briu ki ba sya hadu uput sya penyap elde namar kin yeng halor ka nong rim jong ka jing shisha hato ngapat mapi ki balong kinong bud jong ukres ngilaan menle kata nginut menle kata hato nginut ben yeng halor ka hok ka sot hato nginut ben im halor ka jing im ka ba hok ka ba shida ka ba kuj pada ngimpat la ban im kumta ngide ban ailat yung mensim ba kuj ban wan sya ki donut jungi sya ki yeng ki sem jungi sya po jungi ban bu yu usyabar baladana ka benda kito kibla yeng halor kata ka hok ka nong rim ka jing shisha kibla khitia kibla long ki nong yelap jong ka gospel mensim ba kuj ulawan ka Pentecost kalaja bat kani ka jinja jong ka Pentecost kam dei tang shisin chisnem kani ka dei tang ka jing kan mau ka jinja hapo ka balang hendrei ha ka jing im jungi man kasngi ka Pentecost ka dei banja kamut habang ngi elat yung mensim ba kuj bun wan na ki donut jungi upen kelayengi kata ken ka Pentecost tak daw ko mene habas dang jong ka masu ngi duai ba mensim ba kuj uniar halor jungi iwei pe iwei mangila ben long ki briu ki bakala nak jing sniu sya ka jing ba nak jing ba sya ka jing ba shu kenang ba ka pertei borok ko wei kandap tak jing ich tak jing map rijing su thu jing mod en yoro yu Jesus Christ ngin yeng men ngin plai la ka jing ei ngangit hamle ukpadon bon non tau kap neng bat ka kendo ngangit ukun marwei jongu utrai jongi u Jesus Christ lapun Yahuda umensi lakana marite soti la shale ben shasanarpna bala shayap namar jongi hasngi balai ulami pan hadil kata ukiu shamle usyong hakakamon ukpa unwan patpan bisharyangi nangit haumen simbaguy habalang Katolik baguy hajing mapop hajing mipan hajing im kabang jukun amen tung ini kerpat yu blei ukpa jungi ban ai hangi yu mensim jong u lengbau Jesus Christ ukun jong u Tong ini agar pat yo blei ukpa jongi
ban ai yangi ya umen sem jong uleng ba u Jisu u khon jong u na ka benta u pa ba kho jongi u bishop jongi kilong do bati katikis baha ka jing trai jongki kindup sha ya lam tang ha umen sem ngi kerpat yeme kutrai Ngi kerpat yami kutrai. na ka benta ka ne ka rempai kristan jongi bangin dup weng yaki jingwit baro ki bakhang yo umen sem bantrai hangi ngi kerpat yeme kutrai Ngi kerpat yami kutrai. na ka benta ki wei pa ki wei nangi bangin dup yakit lang ya ka jingbha ka rempai kristan jongi da ka bakar shan bat penroy ya ka jing im jong umen sem hapo jongi ngi kerpat yeme kutrai Ngi kerpat yami kutrai. na ka benta ki briu ki basyam jing khuslai ne ki balang a ka men sem na ka benta ki tu ki badon kam jing pentengen na ka benta ki kristan ki ba latulor men sem bakin du phai sha umen sem bat yo ka jing tengen ka jing shai bat ka jing khlain ngi kerpat yeme kutrai Ngi kerpat yami kutrai. Kok pau wah beneng ngi ai ngu yami. Pemela pa elau kun ban ai ngi yu men sim bukuj. To penlong ingi ki dekot ki basmat ki basting jong karampe Kristan jongi. Bau men sim jong me undup long kan rat ya man ka donut ka badon saudong jongi. Ngi pan ya kene dau kres utrai jongi. Amen. Do ya duai komen ko para baga jingknya junga ba jong pi kan long ba priang hun hak mad ubleu pa ba don bor baro. Tu try and pedang jing kinyani ki jong pi nagbanta ka jing ro ka brom ka kerteng ka jongu ka jing man to yangi bani ka lalang buku jongu baro ka wei. Kok pa ai bau men sim bo mela ai hangi un yarap yangi ban ai ti lut yala de met bat men sim do yalam yangi shaka jing start ka bashisha bangin dup pen so bahaya me ke baro ngi pania kene dau kresu trai jongi. Amen. Utrai undon rengkat bat pi. Rengkat bat piru. To kentiu ya laki donu. Ngiken tiu yaki sha utrai. Dongin yang yo try ken rat ublei jongi. Kasyong bat kadei. Kok pa badun bor barok bat ko blei bam jukut.
ka shong hok bangin ai ngu ye me man ka por ban man ka jaka dau Jesu Christ utra hai jong i da ka ba phayo men sim ba khoi alor ki apostol bat ki bange me la ai lem haki ya ka jin im blai ka ba u Christ la yo na ka benta jong i da ka jin ya per ka jin mi pa ha jong u ngi shat kamen ha ka jin kaya ka balang habau men sim ba khoi ki breu ki ba kren ki tien ki tele ki ba per ki la pla yala ka jingai tang da ka we ka sur tena mahar kata ka jin kemen jong men sim ka pendap miari ka percaya baro ka we kat ba ka kan hun ki angel baro kirwai ya ro ya meda ka we ka sur bakun putra yublay kipan neng pertay sa wala kaburom jongin Hosanna Hosanna torwa yublay shajron Hosanna yublay chunon en yaro yubawan Aga kerteng utrai neng pertei sawada kaburom jongni Hosanna Hosanna turwai ublei shajrong Hosanna ublei chunon Da shisha melong ubukui kutrai gatamei jong gajingkuit baro Namar katangi kerpad yami do pen kuj pen kentangi kini gijing terwa jongi daga bapayo men sim jong me kum jer halor jongki bakindup kalalong yangi kamed bat kasnam jong utrai jongi Jesu Christ ha kapor baladino ayu badala kamon sngow bhaw lap diang ye gijing sha shitom ula shim yaw pu bada ka ba ai ngu yame ula kedia ya u barula ai u halake sendran u ong do shim bato bam nakane pi baro namar kane kalong ka met jonga ya ka ben IT na ka ben ta jong pi ha ka ju karukam ndalale bebam ula shimi ka kuri badda ka bai ngu biang yeme ula ai ka halaki sindran uang do shim bato di na kane pi baro namar kane kolong ka kuri jong ka snam jonga jong ka jutang bat mai bad bam jukot ya ka ban pen mi na ka benta jong pi ban na ka benta ki babun na ka benta ka ban map iki pop tule ya kane ban kan mau yanga ka jin maya jong ka jin ngeng Katasin mangibang yune uku Pangiti nakani kakuri Ipen benaga cinyap jong mikotrai Tadhadu menwan namar kata ngi ba pen mentai gi jinyap gi jingmi pat jungu ngi terwa hame ko try pu jung ga jing yemen ka khuri jong ga jing pen em ngi da ai ngu ai dem namar me la nyow yangi ki ba bit ban yang hakmat jong me bat ban shakri yeme da ka bas ngawrit ngi karpat yeme mangi ki ba yo banta hakamet bat kasnam ukrez ngin long ba pen ya tali go way daw men sim bu khoi Token mau ko try ka balang jong me ka bala prang hasat la ka pertei but to pen janai ka ha ga jing e Ringkat baru Francis ukpa bakut jungi, Victor Bishop jungi, bat baro kiling do. Dokan mau lemru ia ki men ki para shendrang bat kentei, ki balayo tia da kebasan ya kecing kermen. Bari kita baro ki bala klat no ha jing sen e jong me. Do priang ya ki sha kecing shai ka kmat jong me. Do sen e ngi baro ngi kerpat ya me. Kenang barengkat bat kamaria tes uti bakut ki mi jong ublei. U Joseph bakut ukurim jongka. Ki apostol bakut
Bat baro kiri ukut ki belapen sobaya me pateng la pateng. Ngin do blong ki babit ban yo ban talem ha jing imbam jukut. Ban ngin ya ro bat pendon burom ye me daw kun jong me u Jesu Christ. Da u lembat u bat ha u kan long ha me u bleu pa badan bor. Ha jing long ka we jong u men simba kui. Baro ka burom mat ka jing ya ro junom la junom. Amen. Kumbala hukum yang ngi donong peniem, bat kumbala hikai ngi dakaktin blay ngi nut ban ong. Kuk pa jongi ubah hapneng, kan long ka bakut ka kerteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me. Haka kendo kumbahap neng To ai hangi menta ka jenbam jongi Kabahala kasngi Bato mabyangi yaki rengkang jongi Kumbangi rungi ma Yaki bales niu yangi Barwar yalam yangi Shaka chipen shoyEndre to bella yangi Nakabas new To pelai yangi ngi kerpat ko try nag jing snew baro Haga jing spoon jong me to ai jing suk jing san hagis ngi jongi Kenang badaga jing yarap jing isne jong me Ngin light borobor nakapop Bat ngin yo jinya dana ke jinjan jar baro kat bangi dang ap kmelenti ke jing kermen bakui bat ke jing wan pat jong nong pen im jong i u Jesu Christ namar ka jong melong ka hima ka jong me ka borbat ka burong junom la junom Kotra Jesu Christ meu bala ong haki apostol jong me kajing suk nga i happy kajing suk jong nga ai happy wat peje ki pop jongi Henry ya kajing jong kabalang jong me bad ha kajing subun jong me to ai hakaya kajing suk bat kajing teli ka way kat kum ka mon jong me mame ubay berbasun syar junom la junom amen Kajing suku try kendon borobor ringkat bat pi. Ringkat bat pi ru. To ine truai kedak jing suk iwe pat. Kajing suk bat pi. Ku kun lang ro jong ublay me bakit mo kipop birthday tus ngau se neyangi ku kun lam pro chong ublay me bakit no kipo ka birthday tus ngau se neyangi ku kun lam pro chong ublay me bakit no kipop ka pertay to ai jing suk yangi Hakmi ukunang broad jong ublay. Hakmi ubakit no ikipop jong kapertay. Suk kito kibalakod sa kajing kawai jong ukun lang broad. Ko kenran amlong upasyong hok menrum po iying gajong Henry Sean takatien pakamansim kamensim jong jong kasakia hi kamet bagas namu Chris kan ringi siya kajing imbam jukut. Amen. Wan utrai sha jing kawai ukot ya pi da ka jing in uap ya baro wan
trai sha jing kha wa yu khot ya pi da ka jing in u ap ya baro wan bang wan dia mi yu trai la da pi bang ka do chonga te pe no man jing yap satya wan u trai sha jing ka wa yu khot ya pi da ka jing in u ap ya baro wan bang wan dia mi yu trai Jing in u ap ya baro wan bang wan di ami yu try ka dai mi ka pa pinto pa men wan ro ha yin jong na wan u try cha jing ka wai khot ya pi ka jing in u ap ya baro wan bang wan dia mi yu trai hen re shu om tang shi ken tin men sim jong a kan sa kya hi wan u trai sha jing ka wa yu khot ya pi da ka jing in u ap ya baro wan bang wan di ha mi u trai Dongin ya duai. Kokpa ai bakayu karis kabangila yo pediang. Kan yarap bangin rikop ya kajing im umen sim hapo jungi. Ai ba un yarap boro ya kane karempe Kristan jungi shitli kawai ha kajing ik bat kajing suk. Langbau Jesu Christ utrai jungi.
Amen. Utrai undon ringkat bat pi. Ringkat bat piru. Ublei badan borboro un kurkuy pi ya kaying kasem jong pi. Bari ya kacin temu babha jong pi. Ukpa baru kun baru mensim bakuy. Amen. To ya leit suk kamas kalawai. Yesu ya ublei. Sim jong ublay, men sim bakun, men sim jong u Jesu, men sim bakun, ni aroyame, ni maniyame, bat ni inyame, men sim bakun, ni aroyame, ni maniyame, bat ni Sim jong ublay, men sim bakun, men sim jong u Jesu, men sim bakun, yar halo jongi, wan ban tau temai bat pen penayangi, men sim bakun, yar halo jongi, wan ban tau temai bat pen Kaburam hukpa braukun braumin sim bakun. Kumbala long kaba menikong cumata berapor cinom la cinom amen. Ko dunod bukutamu Jesu. Ko isneyengi Ko Maria konongirap ki Kristan. kedua nam ta cingi. Aka kerteng hukpa braukun braumin sim bakun. Amen.